Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kabalang New Testament Restoration Church India haga jing rakhi jing dap basau hosnem jong kabalang kan penlong ya ka Festival of Hope and Peace nedu ka khat khandai tarik hadu ka arpo ar tarik uleber hamadan saw golfling shillong u Reverend pensuk lang kongsdir u General Secretary ka NTRC Shillong u layat hu baka jing thumu jong ka ka jing seng ka long na ka benta ka jing pen emiki mensi makordor ka jing pen latlut ka jing pen khia bat ka jing pen thamai namar ha ki ni kisngi kala jor ka jing pat jing pra halaki ying kisem ka jing sha te sha khom ki khon samla ha ki jing sniu uloong ba kani ka jing seng kan don ru ka jing lap ya ka ktien jong uplay ka jing duai na ka benta ki bapang bestom ki badan ha preng ka jing du jing kermen bat ki long yeng long sem ki badan ha preng ka jing pat jing pra Nakilang upastor kongsdir ulakhat lawer ki pat ba jong kari berkajal penriu ban wan nishim bentalang ha kajing seng mo per ki ban sa penlong ha kite kitarik tingi ai wo yo play ni kong bangila ban wan pring jong ki agalian ki media ki ba la ban penpriang ya kani ka khubor ka bi dei shapam kani ke ji seng ka bala ai kerteng ka Festival of Hope and Peace kani ke ji seng ka dei ro ka JSN Kabalang New Testament Restoration Church India rakhe jidap South Coast nem jongka di kani ke JSN in penlong hamadan South Kofling nadu khat khandai tarik hadu arpo tarik benai March news nem ka jitu juga ni ke JSN kabangin penlong ka de naga panta ka jingpen im ya ki mensim bokordor ka jing pelai lut ke jing pen khia ki ka revival bat ke jing pen tmai namar ke jing anglut jomi kalong nyo i ke jing pat jing pra ke long long sem ke jing jot ki khon samla ke jing sha te sha khum ha ke jing di drugs ke jing di pen bu ai ki bobon ke jing jot jing pra jo ke imlang sa lang di ki bobon ni yo i ki don ha pre ke jing du jing kermen ke jing ling at bisa de na kata kadao nila ai kerteng ni ke jeseng ka Festival of Hope and Peace ke jeseng ka ba on yalap ya ka ktinu blai batru kan don ke jinduai nam taki papang ki bashitau na ka banta ki badu jing kermen na ka banta ki long sem ki papat ki papra na ka banta ki briu ki badan pre ki shate shakum ha ki drugs ki jingdi bo ai ki bobot de kani ke jeseng in penlong khnang da ke jisokhia na ka benta paro ki bala parwan de lengba kani ka media lengba kani ka jinga kendu bar fi ki media ni khot ni wer ya ki nong shong shnong ba e jong kari ban ka jai penriu jongi khasi jantia na jan pada jingai ki balong kristan per ki bomlong kristan kumju ba phini wan shigani ki jinga seng in penlong ni ki seng man la ka janmit kan don ka jinga lap e ka ktin ka jo play ha ka porsan shiteng man la ka janmit pat ha ka skill play pat ni don ke jeseng pat ba shi pho baje nang ta shi baje steng pat ri baje janmit in don ru ka jin kai ka si thori ma si sa jan la du ka por fresh steng ha du khat ar steng tingi don kini ki shakri utrai ki bala pensle ki bo play la penon kami ki ha ka leng ke India bat shabar ke India I apostle akongkram I bade president founder John ka New Testament Restoration Church India but way pat nongkren de Reverend Shaji Idikula but say way pat nongkren ide Dr. Marina Shaji Idikula kini armut Reverend Shaji but Dr. Marina kide na po Bangalore but kini ublay la penon kami ki hakaba lembaga di shikri jong ki bun ba ki beri ki wajin pelai doy yo ai ki pen khia ki kamba ba ki di trade plau le ba jong ki lemba I apostle akong krom ru le penon kami I hakaban shikri ka ktinu play bantuai nam ta ki pen khia ki pelai doy ki beri ki papang ki bashto de kum tang I shinde ki ka kabu lemba ka ni ki jise ban khot ban wer ba ninget kan long ki jikr khu ya ki pai ba jom ka di khasi jantia jomi belum kristan ki belum kristan kini wan lang shi ni ke jisen wan yo ai ke jingker khu lei ba ke ni ke jisen blame ker khu